jingialehlai World Cup jong ka round of 32 lani ha ka round ka balai puar ka de ke jingialehlai ke ban sa internet hadu kata ha ba ka ni ka round of 32 kan sedang nadu ka arpu pratari ba ki ri ki ban saya khun kong ya ka ni ka round of 32 kan de pedeng ka South Africa Russia ya ka Canada handai khindiat ne ngin phai ha ka be de ba kine kiri kiba tibet kawai na po Asia but kawai kadai na po South America ha ka ba ka Japan kan ya kendu Persia ya ke Brazil artylli kiri keladep ya kendu teng dang hai kine ki khindiat menai ki baladep kata ha ka khat sautoik Oktober arhajar arpusan te kine kiri kila kendu ha ka friendlies mo kecing ya le kai parlok ha ka ba ke Japan la job Persia ya ke Brazil da lai la argol ti mentah ka kentiru ha ka round of 32 ka Brazil ban ka Japan kin saya kendu biang ha kani ka jingile kai ka ba hedu apa ka pyrthei ka World Cup ti ngan suang phi ki pain nong Persian yano phi kwa ba napreng kini kiri bakin lecha ka round of 16 hatu Persian ya ke Japan ni ke Brazil. Inga ko IP pen bu iki comments ki jong pi Persian ya no. Ban kat no goal ki tap. Mano ban job. Tis sung haban bu iki ya ki comments ki jong ko ki football fans ki badina po state Meghalaya. Tiap ring kini ki artylli kiri nio i ki jingialehlai hai kini ki match play jong ka group stage nio i ki jingialehlai ka Japan ni kalaialehlai ba. Kalai kun lightly ki match play ha ka ba ka job shisin ka ya draw arsin ka Japan kalaialehlai khandai sin ha bat kiwi kiriru lagi di ki friendlies lani ki international match but ka Japan ka khlempat rem watang shisin ru kata ka de ka prediction ka ba ngi kwa ba ka ri Japan mataru kan ya khun be treng kan yorung sa round of 16 but ka Brazil pade ngiyo i ba hakine ki game ki baladap ka shutulot no tang ha ka first game and second and third game kalaialehlai ba ha ba way na ki star players jong kari Brazil ubangi jutip but ubangi ju ya baro uta number 10 Neymar ba ulawan ban yasno tilang bat ban ni madan ba kari di chungu te korben da jing don chungu kari Brazil ru kan ya khun ang terang kan yorung syaka round of 16 but bakan poiru shadu ka final tikni ki artylli kiri ha kati si kata ha ka arpnai tari mo si post yang janmit kan selehlai kini ki artylli kiri kan mau ha ko ki pa nong Persian ka Brazil Persia ke Japan la Monday si post yang janmit mo kan selehlai ban min pen ela ki jong kiri ki bangi support khnang ba kino kiri ki ban yo job hapeng kini kin poi be syaka final kata ka thong ka ba kini ki artylli kiri ki kwa wanam klet pat ban share like ban subscribe na kam ta ki wi pade ki khubor jong ka welcome